Kanega dega nalari news. Idon ban walan sapi, eki kato ganigi kubol badon kam, jonga tayo. Kasawes Kasihil District Cricket Association kumshimita ban kentiu yaki samla hak jelekai cricket hapok ke district hinin ke singi sauteri kelapan longi ke kucing kam hak senong singi moleng hak balayawan simbenta shirham naduki kena kibarit ki samla kentai bat senrang bat kumjuru ki klur marek marathon baponam kejela nadu bat landing walang kong kemoy walang bat ba swanding mertong akan kesengi aji hikai la donlang ba bantai borling do president ka association ba khain nong se secretary bat ba kit borlin lengdo dikot ka association Don ha kane kasinong simulin ha kabang ilayo ya kaban penlong ya ka kucing kam na kabanta i samla jong kane kadong kathany ha kabedai bat kajing lekai cricket ang sutnat ban poi sha kane kasinong namar ba kadai kata ka sport village ha kaba sibun ki sport person kilami na kane kasinong tena kaliang jongi kum ka association habang yo i ya ka positive respond ka jong ki patba nong chong sinong hangne bat kumjuru hakabedai bat ki samla ida dap da kajing kemen namar ba let's say kane ka ai mesim cibun yang ikum ka association ba nang ne syakmat nginang penlong syushu ya ki program ki ba kham kerpang lane ki ba kham don kam khnang ba kane ka sinong bat kane ka dong kathany kanang kiu ha kajing lekai cricket ka jingtmu jongi kum ka association ban penlong ya kane ka kucing kam ha kane ka jaka kalong ban kintiu syushu ya kajing lekai cricket hapo kane kadong kathany bat nakleng jongiru ngila dep ban perkhat ba nginele ya kaban samlong ba ya ki kendong kinsurot hapo ka district omba kajing lekai cricket kan syukur tang hapo jong kane kadong kathany mokruan ngamdon jing artatin ba tang hakini kindiat snam lemba kajing ya trelang bat lemba kajing ya tresitom nakleng jong kasnong bat nakleng jongi bat nakleng jong ka sport club bat kini ki sport club ki ba marjan ki ba ki khna na kane kadong kathany kin sapoi ha kawai pat ka level ha kajing lekai cricket kumba ngitip ba kane kasnong kaladon kita ki national marathon nadu ikong kemoy iba telanding iba swanding ibi adon lang hangne kajing don jongki ha kane kasngi sisa kala ai mensim sibun ru yang ikum ka association to kum uwe na ki dikot jong ka Southwest Kasihil District Cricket Association bat kum uwe na ki member jong kane ka dong ka than siliang umrilang apan pau kajing sengu kumen kamtam ya ka District Cricket Association jong ka Southwest Kasihil District kabala jit ya kena ke jaka hang ne hasingi moleng
ban penlong ya neka kriket kucing kam hang neka jaka te kalong ka jikar khu ka bakrau hadu kata kam tam ya ka neka dong ka thain ka jongi namar ba haki por ki bela de barokot bar haki snem ki bela lek kum masuk pun mau nok ba lese kanang dei ka sin ka ban kong ha ka ba kane ka dong ba kane ka thain kan yo ban penlong ya kane ka program ka bakum kane ka program te kendiat ngaskwa ban ai men sim ya ki kun samla kan thei bat senrang kumju ya ki barang kamrit kamsan ba kini sim khia baniami nakamta kaneka kucing kam namar kadeka wei naki benta ki bahakmat kamtam hakajeng lekai sport hapo joka jala bat hapo joka India bro kau Nagaliang jonga napunpaw ka jing snow kemen nagapang yo banwan yu kejat ka ni snong kadai ka snong ka mangila don jing mut la kam slam namar ko mangila banahi magadi ka snong jong kiru each sport te kata kada pau shai habang awan niwan ban penlong ka ni program ka ni kucing kam hang ni yu ka jing yashim benta jong ikna na du ikna ki baret ki kenthei kam tam ki bon ba ki ba yashim benta ha ka ni ka kucing kam te kata ka ni ka mensim ka jing each sports jong kini kinong song snong ha ka ni ka dong ka than te nakaliang jonga ngam kwa bakan syukut no tangkum ni namar karang dei ka jing yale kai ka ba thamai ya ka ni ka snong hang ni le se kini ki por ki singi bal adap kimpat ju yale kai ka ni jing yale kai te na ka ni ka sin jam ka bangi shim menta ban ai jing hi kai ngai kin yo sibon ka jing mentoi but nakaliang jongi ru ngin persang ba amdei tang bangin kut no tang ni program Henry lada long kabala ngendang penlong susu ki kucing kam bat ngadang ngech kam bakat ne ka jing sim khia ju kini ki samla ele kai hang ne kinda mi ki riwi ele kai kumba mi kinong mare marathon ila bananam kinong mare sports ki ba mi na ka ni ka snong ki bala pau hadu ka perthei ru te kumju ru ka ba de cricket nga kermens kam bala da kum ne kini ne kini sim khia kini ki samla ele kai kin mi ki samla ele kai ki bat tebit ha jing ele kai cricket ru nakaliang jonga ngapen pauru ka jing ai kublai ka bakerpang ya ka Mekalai Cricket Association ka bala ai ka jing kershan yangi kum ka District Cricket Association bangin penlongi ki bakum kini ki grassroots level kucing camp kani ka ai mensim hadu kata-kata bat ka ya rab ban kentiu kamtam ya ki kena ki badang biang karta bat ki kenthei ki ba ha ka jelahi bro ka wei ngirang idon kam sibun ban penkiu ban kentiu ya ka jing ele kai ka bai David ki kenthei te ngai kublai ya ka MCA ka bala shim ya ka ne ka benta ban ai ka jing kershan ngi District Association ban penlong ni program bat ngange ban kumbang idon ka jing tmu na kaliang ka District Cricket Association ba amdei tang bin penlong tang ha ka ne ka jaka ringin let chigi wei ru ki jaka nga dang ngech kem ba na kaliang ka MCA kan ai ngi ka jing kershan bin penlong su ki program ki wei ki dong ki than jong ka district ki baro ka wei